Watla katnat election jong kajala kampat penbena setia lanu ke election MDC haki artri ke district council kan salong hanrai ke jing pen kre jong keseng seng partai berki kartong kalaya syai berka jingnya kini tiket haki katu kan ki parti ro ke jorba kawai ni kita kadai ka National People's Party kabaka jingnya kini tiket ka jorba ha soyong bar ha soorang kam bat kumju ha maulai kedang panpor bat kumju hajaya bar pentor ka NPP kala banom penyeng kartong setia. Kejingnya kini tiket nak bentah ka election MDC ka bansa long shen kala song shit pa hakikat tu ka ni tali ki konstituensi nalor bakila donru ki jaka haduk baki blok kim la shoban rai namar baro ki bala pan tiket ki dai ki bala biang sudah. Kejingnya tu da working president ka NPP uba Hamlet Sondoling ulaya tu bah soyong kildon haduk laingut ki bapan tiket. Kini kiken tup lang yau MDC bamenta ba share bor maulong. Nakaliang ka blok kamla syok ban rai yanu ban ai kumta kala pa ya baro light liki kerteng syaka election committee. Nang ta ulaya tu ba wat ha soorang kam ka konstituensi ka bami khamat da usi em bamenta ba penya sing sim ubala jit ban leja kunno nanong thamai kadon ka jinga keni tiket. Kumta ulong bahang niru nakaliang ka parti ka haban bisyar penya baha banjit yo kartong babiang hakabai dai pada berkat jirang nakaliang uba Hamlet ulay tu bawat la kare ka jingsha ba kidon MDC bamenta uba Victor Rani Henry ki hapat ban sngap ya kasor naka blok haswa bakin jit ya kartong ulay tu baha maulai konstituensi ru kadon ka jing panpor naka blok ban ya krenchwa halor kartong halor ki khubor baka parti katemu ban om sai kartong setia mau khar ba jayau uba Hamlet le tho ba kidon ki blok ki ba pentip badon ki ba pantikan hanre ne kaling ka parti ka ajing mut ki bakin hab ban pe tho shwa ban ai tiket ulong ba omla ban shu ai tiket kad ki ba pan na mario kitu ki ba pan tiket kin yo tang south pa ni san spa vote Show uba Hamlet Sondoling ulaya tu bajan man ka konstituensi kadon baik kejing kini tiket da ka ai nuksa kum hamalem wat laki don hadu nriungut ki bapan tiket handai nak kaliang ka blok kala pen baik berpes to iki para kertong khnang ban yo tang uwei ubaya monlang ulaong ba da ka bangile kum ni kan pensuk di ka state election committee ban rai handai nak banta kitu ki ba 4 la ban rai ka syong pat ha ka state election committee ban bisyar benia bat pej perman yano ban ai la ban kedeu hang ni baka NPP ha ka kalak banangkong rada ban pelaj haduk khat prangut ki kerteng nak pentak election MDC haki HEDC bat kumjo kala pelaj hapo JHEDC ar phungur ki kertong